ban kan mau ya ka jingba o Jesu ya ka Diengphna shikol katha ha ka si thoding bu phui ki friar ba dai pet ya ka Holy Land haring kat bat ki pilgrim kum juru ki ringai kanong ba Jerusalem ti la bu dien biang ya ka Lynti Via Dolorosa lane ka Lynti Diengphna da ka bas dang na ka Pretoria mu Pilatus ka Lynti Diengphna kala yai lamba ki surok shnong kabadap da ki briu thikumba kala long ha ka por Jesu bala yai ru lamba ka jaka ka ba ka Maria ka kmi ka basngosi kale kendu baru Jesu bad haman la ki jaka la penlong ya ki jing duwai bad ki jing puson moments of prayer and meditation. Step by step. Kila ya jaka pa jaka ban kan mau ya ki por bau Jesu la ya khadu ya ki ka perthai shadu ka jaka Basilica of the Holy Sepulchre ban snap ya ka jing pembana cho ka jing job ka jing im ya ka jing yap